Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka jingshah siat ïap ka Radhika Yadav kaba long ruh kum ka state level tennis player ha u kpa jong ka hi ha ka 10 tarik ka la pynlyngngoh ïa kiba bun ha kaba u la siat ïa ka hapoh ka ïing jong ki hi kaba ki sah ha ka step ha ka por ba dang pynkhreh bam ha kamra shet ja. Ka Radhika kaba long ruh mynta kum kaba hikai ïaleh tennis da kaba shim wai ïa ka tennis court na ka daw ba kam ïoh hi da ka jong ka ka jaka ban hikai. La pynthikna da ka postmortem report ba ka la shah siat saw sien nadien. U pa jong ka u pyndonkam da ka revolver jong u kaba don license ban leh ïa kane ka kam bymman. Kane ka la jia ha Gurugram ha kaba ki pulit ki la kem noh ïa u kpa jong ka Radhika, u Deepak Yadav, 49 snem, uba la phla ïa kane ka jingleh jong u. La suba ki pulit ba na ka daw ba u shah pynrem bad shah pynpoh une u man kpa ïa ka jingtreikam jong ka khun jong u da kaba ai jinghikai lehkai tennis, ka la wanrah ïa ka jingïamai na ka por sha ka por haduh ba u la phah ban khang dam noh ïa kane ka jinghikai tennis jong ka. Une u longkpa u dei uba dap ba biang hi namar ba u don bun tylli ki ïing kaba u ai wai. Katkum ba la ïathuh da u pasan jong ka Radhika, mar ïa dep u Deepak ban siat ïa ka, u la phone sha u da kaba ong, nga la pynïap ïa ka khun jong nga hi, pynïap noh ïa nga. U la pyntip ruh ba hapoh police station u la ong ïa ki pulit ban phasi noh ïa u. Shuh shuh une u pasan u la ong ba u khlem ïathuh satia ïa ka daw tang ba u la ong ba u la bieit. U la ïathuh ruh ba ka la mih kata ka jingïamai na ka por sha ka por hapdeng kine ki arngut na ka daw ba kane ka jinghikai tennis ka Radhika bad ba ka jingkwah ban leh da kawei pat ki kam, ki advertising bad modeling. La pyntip ruh ba u kpa jong ka Radhika u la pynlut ïa ka por bad ka pisa naduh ba dang rit ka Radhika ban leit buh dang 5 baje dang step bad ba kan shah hikai ban leh tennis. Bad u la leit shaw ïa ka ruh ha ka por kumba 5 baje janmiet. La ong ruh ba u kpa jong ka Radhika u dei uba trei shitom bha ha kaba ha shnong jong ki naduh mynshuwa hi ki dei ma ki kiba nyngkong ruh kiba ïoh ïa ka ïing pakka, katba kiwei pat kiba shong shnong ki dang im ha ki ïing khyndew ïing phlang. La suba ruh na ka daw ba ka Radhika kam don ïa la ka jong ka tennis academy bad ruh ka hap ban leit shim wai ïa ki tennis court ba u la jah burom ïa kane bad ruh ba u la phah noh ïa ka ban sangeh noh ban kamai da kane ka rukom. La don ruh ki briew kiba la kynnoh ba ka jia kane hadien ba ka la leit act ka Radhika ha kawei ka music video tang ba ki pulit ki la kyntait ïa kane. La don pat kiba ong ba ka Radhika ka thmu ban leit noh shabar ri bad ka lah ban dei ruh na kane ka daw. Tang ba kawei na ka paralok kaba ïajan bha bad ka Radhika kaba tip kum ka Himanshika Singh Rajput ka la ong ba u kpa jong ka Radhika u dei uba kwah ban pynïaid ïa ka rukom im jong ka haduh ka rukom riam, khamtam lada ka phong ïa ki jaiñ kiba lyngkot lane tbian palat bad ruh kam ju ïoh ban leh lane ban ïakren bad kiba bun ki briew bad bun na ki por ka im beit marwei.